Jubur ka deng kali jong ka janmit ka khalai tarik na khabe ajar pu a habaro ka sor Shillong namar ka jingwan to I pai ringai jong ka balang ka thalik sha ka position ba lai mkra wat hadu prabaje janmit ru ngidang sakut ki kali habaro sodong ka sor Shillong